Mentah kasi kalai puwe trik uluber kelas apriang kensan ke khubor bagi riungit muslim kibade nak shillong markas kibade na Delhi kilawan paish kanong ba shillong bat kani kala pensyap tiang hi babun Henry upisian ulati ibnia ashpang kani ke khubor bat ula syam mekladan nyungut ki riungit muslim kibana kanong ba shillong kibade na kanong ba Delhi bat lokno bat kini mentah kidon hapadang kejing syak kami ibnia akatanat ka koi kakya bat ken haban pendap ka quarantine ne kejing shongkhop ka jaka ka belapen kre ka sarkar Nagaliang Anwar Ali ubreu Amir ka Shillong Markas ulapan tikina bagini kidang dan chathe bat ken haban pendep eka quarantine kombala batha ek sarkar bat kipat ba kimde bancap tiang na bakini kin om yo banwan pai no mardor Meghalaya. Ulong bakini kilalet bane shimbentah ka jingalang kabalong ha Delhi ndrai namar bala penjari ka lockdown sanut kila sa akut no Delhi bat arngut ha Lucknow. Ba Anwar Ali pila ban batai lihat kat nut kidon gini gibru bujung pi bersakut po Delhi. Kilalit last February 2nd of February namne kila sakut syata da Nizamuddin Markaz dan sangut hangtai. Te minin kila ya phone to te mentas kila ya test wei to kila ya negative. Te mentas kidan sha Delhi te kidan sha kila bo separate dari quarantine Temengi kuaban pentip ya ki pedba Shillong kim wan mantasne adu banda kilas la sure banda kin palai naga DHS bro ne naga health ne naga government e bro naga kin wan shne tang kita ma kaban matai fi kita kadang mi la de bai ya ki police station bro kita kini biru jing la sakur chitai namta ka ban mi man safe naga kini ka jingpang e bro Pi la ban batai kini ki beriu ke bersakut setia kini ki bersak hai apa hangne kidan ba pasa nangne na landum jiri we nangta budan sha Lucknow manta te dan we ba dan ba na barabathar utubra sakucha Delhi dan arngut na barabathar na polo arngut nangta na latrambai we latrambai juai adon kini ke jingting jong pai ba mong baki ong ba imat kini ke beriu adon Shillong ki ong baki wan ke jaka ka ba don kini ke outbreak jong jingpang COVID-19 kai ka jing pensai ke jong pi halor hado benta kim hado bada kim ba government kim palai na Delhi kim wan shine kin sumar bha kin check bha nangta bana poi bana shine hado kin main aya ki bani lare ba aya ki authority bro Meghalaya authority ni arab kin banda wan main inform Mene kasi ngayo ke jingtem Sepang kita ki beriu ki ba wan na Delhi mo tie ngilayo eta ka list but nga phone ki we pi we but nyawut na ki don mo kita ki balik sa Delhi kata ka jingle niam jengki tie sangut na ki don Delhi minta kasi bala quarantine ki ha ko be jaka Delhi but arngut na ki pade ki don Lucknow ngala phone ki ru but kila ong ba ki don under quarantine But kim don sa Shillong, kim pat wan sa ni sa Shillong. Ti sangut ki don ha Delhi, but arngut ki don ha Lucknow. Ti ki pat ba ngim de ban seir na tiang ya kanya. Mene ngila don kata ke jinga kren mo, but I director ru ti ya kanya ru ngila perkat bangin hab don hi ka kuai ka quarantine area. Lada don ki beriu hadian bala weng kani ka lockdown. But iki ki beriu ngila ban bo iki ha ka quarantine area.